Kasing kinongnya kali kamay hapok kalama ka All Khasi Mikhalia Tourist Taxi Association AKMTTA kalakantat bandai jong jingilang bat kitraying basa aga jingilang ka balakhat ak sorkar ling bagatana jengok kai perthai ke jala ka sorkar jala kalak pelong ikni ke jingilang ka santarik risau arja aposau banyakran penbet ik jing e jingilang kali kamay hadin bakila penlong ik jing khi bandawa ban khanglat ik kali kamay na barjala bankit brio shikijaka jengok kai kanang ban ailat ik kali kamay na kani kajala kumbale ka jala sikkim kila ID ka shithi shu director ka tana chong kai ka jala oba Cyril V Dongdo bakim tre bani shong banwan ka jingelang namar ba ka sarkar ka khle milai ba kitrai ing basa President nga seng oba Ricaldinus Doling loong ba ka jingbom tre jingginong nya kali tourist bandet shikani ka jingelang ka de namar ba kim kwa bani khle lang ringkat ba kitrai hotel kitrai guest house ba kiwe namar ka jingki ka de betang chong kinong nya kali kamai tourist te nakalyang jongi ka All Khasi Meghalaya Tourist Section ngim tourist taxi association ngim kwa ba bakan long kumta namar ba haba ka jingya khi ka dei namba ka All Khasi Meghalaya Tourist Section ringkat bat kiwe ki association ki ba phe ki badan hakasatri jongka AKMTTA te habangi i to sithi long ka sung kendit yingi kumnu ka sarkar namar ba haka khatkhandai trik u nailur arjar saung ila yo ban pha ya ka mal chief minister la pha la ong ban ai ya ka suggestion lani ka shithi ka ban thau ya ta committee tingi la ra ru ya ta ka suggestion so konrat sangma so bari sapok ka office jong trikam jong ban hangni ngan sai hindiat ka long ba ha ka ni ka khatkhandai trik ka ba dei ka ban kong hinga ko ban ai khublei human tri lang ba namar ba ulong ba ula menjur kan priang ya kan ka sithi pai ba ka bangi ni la tho shau ha khat khandai trik nai lur arja sau but hakate ka bat ru ngi kijing pan jong u na ka EKMTTA halo kijing ai jing mut ka bangi pen poi sha ha ka ap sau trik nai lur hi arja sau hakani ka si hadin kani ngila pelong nya ngila pelong nya u ban tha yo director jong tourism ban lum ya ban thau yo committee saka ban thau committee ban lum ngi kinong nya kali kamai bat kitrai nong nya kali kamai bat habangi ipat ya kata ka sithi ka bau mo nagaliang ka sarkar kala pha ngi long bangi ngi nagaliang ka action ba don bar khoi ki action ki badan pok ka satri jong ka EKMTTA bat kin try nong nya kali ba ki try kali ngi larai bi balasai ka singi kan don ka committee ka bal khol ka la khli do chairman do director tourism ba Cyril Viding do nakaliang ki EKMTTA nginum tre ban lai chakate ka jingalang nama ba kamdei bal khot ka pang tangi kinong nya kali kamai bat ki try ka nong nya kali kamai pi ka tu meeting ko mga laban menen kong ba nakaliang ki EKMTTA hi ka All Khasi Meghalaya Tourist Section ka kendit ya kata ka jingkren jong ka sarkar ban khot ingi sakata ka jingalang namar ba pi ka hotel ki tour operator ki guest house kimdei hasurok ngidei mangi ki nongnya kali kamai ki ba don hapai hak surok te ki kerpat ru ka sarkar mo balada long ka balate ka ban kong sap hi don kam ban khot yangi ki ban khot ka pang yangi ban thau ta committee ban khot ka pang yangi ki nongnya ki try kali bat ki nongnya kali kamai ta ka jingelang nama long ang tu la long ba khle jaktung ki habangi khi lamba ka EKMTTA aba lala ka EKMTTA kampung khi kumni nga try sarkar kam jinda thau ya ta committee mo tangata tang ngi ki nongnya ki try kali ba ki nongnya kali kamai lang khot pang ta tingila wan bu sithi meneru ba nginum le chakate ka jingelang la sai ka singi ka ban long show steng hapo state convention ka bala khli bala long sharman dai director jong tourism ba Cyril Viding do nginum le chakate ka jingalang kata hi ki jingmut nakaliang jong kini ki ason nongnya kali kamai ngala pha hapo ka office jong trikam jong director tourism ba Cyril Viding do ya kata ngila de ong ba ngin sa don ka committee la shai step shipang in sa shim ya kesenjam pat ngin sepentip shifiru ke bangin nyai nama ba kan numnong ka jingpentut ya ki pat ba balik barum bayang surum seneng dengan sepenchai shipi ya kita ka senjam ka bangi de ban shim ngin shim hiru ka jinghi ka pating lamar kan ka sarkar ngai i balada ngimi hi hapo madan thama kan num kendit ben rio
bat ya ke bangila pak chi show menteri rang ba mo ki por ki banai ba dep nadu sistem mentala sistem duna kala don kani ka jingya le tenru jongi ka sarkar ban perking no ekali ban bar state ban trung sata ki respond ne ban thaw ki policy ndre hadu menta mene ka jing bu jongi city de alai teli how tourism minister mo ba polling do te ngai i ba kampoi si ka supoi no ba ladang idon ka supoi bitang kata ka thmak tin mar kaliang bat kiwei te iya ba ide bat ya ka jingpha sti jungi sei tourism minister bat I kumjuru hai director tong tourism kalong kalong makin patiaw yang ki nong nya kali kamai ki baden hakani ke jala but nakaliang jongi ru sngo ba moi tai tourism minister I badon na kaseng rulum jong ke UDP ngasngo ban ong ba nakaliang jongi ngim kwa shu kum kini ki jai nong elam mo banyalam ya kari ba jai penri jongi bat khamtam ru ya ka jing penyai ka ba ka NPP ka don ka MDA 2 menta kan ka sarkar ngasngo ba ka dei ka sarkar ka ban patiau ya ka ba kat bau kontrak sang mau lo ong ngi ban pha extension pha kini kita ngila de pha khat khandai trik ngila pha ya kita ka city ban bu so ban hak sa trik ngila extension kumnu ban thawi ta ki policy kita ki rule ki ain ka ba chief minister hi lo ong ya kata te ki pen I ba kim khin snap ka ngi kinong nya kali kamai kim khen ya kata galanti ka ba ngiru kum kinong nya kali kamai bang nyo no ya kata galanti ka ban kamai suk nali ban nyo hak kita ki tourist spot mo gamang ngila pha city sa ka sarkar na kisnem bat nadu men sistem adu manta ki snem ru ngila pha da jinglai south league city sa ka sarkar ban ong ban thau no policy ki bai de hapok tourist spot ban perking no ikali ban bar ban sya shu ngilai nakaliang ka ason jungi ngila persyang ban kren ya kata ndai ngai ka ka sarkar kam patiau ya kata ai berkhoi bari pe ya kata jong kai persai ba polling do ngila dep ong nadu ki banai bla dep ru ba UI tang ya gejing duna ndai MUI pat balai sa hojar teli ki kali ki duna kimyo kamai man kasni te wat menta kini ki banai kini ka syak pujaru ki kali ki bon ki bawan hina bar jela ki bandung pok terus spot bat manga menen simet menen mensingi simet ru kin tio bla dep ru ngalai da ka jong khaman haba mo ko ngaku munong ilam jong all khasi Meghalaya terus ngala don hak ki spot ngala sami chiti ki sora ngala sami chiki no ngai I be ba ki babun hi ki kali ban state ban ngap sai hang niru sai sien ban yo don ki pa ba ki ban par sung thu pat sai mo ya kata ka jing yakhi jongi le si kum kite ki bade he ki tourist spot ki ba ki pa ba ki rikhasi jongi ki briu jongi ki badon ye ki spot fair te in pensai na kalian ka ason ka all khasi Meghalaya tourist taxi ason nimsim lakhang ye ki kali ki banaba state bandung pok ka Meghalaya nrei isu ong ye ka sarkar ban thaw ye ki policy ha ki tourist spot banum perking no ikali banaba state banum sya syu bandung ai no ingi ki try local ke banyak kali badinang ne ka jela jungi hi banginyo ban lai yalam kaya ha ki jaka jong kai ban ha ka ri khasi jantia bro koi pi kata lada ka sarkar ka ong pindu kibnai du macam sistem ngala ong bat kini kibnai baradang tak sudah belum ada ong bala sarkar kala an perulong gini policy le ban tahu itu policy kadai kamram ka sarkar ken ban bu kita ki jaka kumno ban bu kita ki information sabat ngan pensai ruang ni nak kalian jonga ha bangalalik ngilai nak EKMTTE ngilalik ban kendu ibapol te hawila kren la silai pe ka momandam jongi te ngasu ai jingmut I ro ka to kamera bangarung ka kamera jongi ngong ba dalong te ba dong ka bala te ka bahi bipin ai ka information sta kolong ba lata kita kali barung ba mi kinwan ha kata ka jaka ka sarkar ka labu kamut island ba kini kinong nya kali kamai jungi kendon bentahang takin namar nga ong pi balai ma pha bagi nong nya kali kamai kendon bentalang kata ka jaka ka sarkar ka sapen be ani kan bu ya kata polisi la shubu yo le si kan trikam ya ni kamat ka jingdawa jungi ngakwa balong bali nga ban ong ban ya kata kan tien ban bu di kinong nya kali kamai jungi ru kumba shibnai arbraim tu malong I ba in shift na kalian jungi ar live nai saw ngut kindon ha to kamera ka ba ka sarkar ka pengkre namar balai ingkwa ban don tanggi beri ke sarkar bi ngatrai pi ki press ki media bat ki ba jong ka jela ke beri nyo trap hi bro ko wai ki bade ka ri khasi jantia bro ko kilai I ka ka jing le but po jong ka sarkar ladang takadaw nga ban ni ba ngindi bandon be kinong nya kali kamai ha ka to office ni ka information center ka ba lada ka sarkar penulong ya ka dingamat jing dawa jungi ba kan long khuit kan long suba ha ka bai de tri kambat ka ya ka tuka information center ka ma jaka ba penyang kita kali ban state ba wan ban rung ne banyalam kai ginong jong kai sa ka jela ka jungi